Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka East Jantia National Council kala dawa ni kebor jong ka any bantuet bat ke mardor ya Vicky de bala pharep lai phojaj ya kari bat kejaj benrio ya kani ke jing dawa ka East Jantia National Council kala penpau langba ke city ujor ka bala pha shau director of police langba ka office u superintendent of police East Jantia Hills menta ka sngi yo lese kani ke jingle jong Vicky de kala ban bu jingma ye ki kun samla ka jela ki ba pendep ye ki jingpule ba pher sabar jong ka jela kumju ki betrei sabar ka jela namar katkum ke jingpen pau jong u langba ka rensan social media ka ba ula kerpat ikinong kersan lani ki viewers jong u bakin syok kendat iki jaj benriu kasi ki badon syaki wei ke jela laong usambor mi lengdo president ka East Jantia National Council Shushu la ongru halor kani ka nongrim da ka jing sngo khya yakari ka jaj benriu ka EJNC kala pha sisndon da ka jing ujor shau Director General of Police Meghalaya ba unchim khya ya kani ka kam Nagaliang ka jongi ka East Jantia National Council Central Executive Council hadin bang ilayo ilang baki lat pathai kubor bat lang baki Facebook dang hakine kisngi ki baladep bat kumjuru hakine kisnem ki baladep ba une ujuk hi ubriu bal ai kateng wiki day ula perchang ban pensepriang yaki message lene yaki live telecast ki jongu ki bala ban wanra ya ka jingi pherjat benriu hapedeng ke jela Meghalaya bat ki vepat ki jela namar kat kum ke jingkam ke jong une wiki day bagala don ke jingle ben ke bajur bha yaki jat benriu Bengali bat kum juru yaki vepat ki barjela ki badan apa ke state ke jongi bat om tang kata Hendrai nak liang une wiki day ula kran ben bat la kran tok medro ya kiseng bhalang ki ba pher ki ba don hapo ke bru nyotre bat hapo ke jela Meghalaya hi baro ko we tengi nak liang ka EJNC da ka jing sngo khya ka ba khrau bat da ka jing mudur ba yo le se ba ka ne ka jing le ka dong jong une wiki day kala ban buru ya kala ban bu hapdeng ka jing ma ka ba khrau ya ki kun samla jong ka jela ka jongi ki ba pule shabar bat kumjuru ki ba tre shabar namar kat kum ke jing penpau ke jong une wiki day leng ba kini ki live telecast ke jong u ula kerpat ya kita ki supporters ke jong u lene ya ki viewers ke jong u bakin atak lene bakin shot bakin dat ya ki jat benriu ke jongi ki badan syaki wepat ki state te halor kene ke nong rim da ke jing sngo khya ya ke ri ba ke jat benriu na ke liang ke jongi ke EJNC menta ke sngi ngila pha no sisndon ngila ujor no sisndon da ke complain Shau Director General of Police Meghalaya. Bat ya kene ka complain ke jongi ngila pha leng ba OSP jong ka East Jantia Hill District. Bat ha kene ka complain ke jongi ngila penpau ya kita ki kam be ain lene ya kita ki jing thmu jong une wiki day ban wanra ya ka jingi pher jat benriu lene ka jingi pher nyam hapo kari India. Bat ha ka ju ka poru ngila kerpat ya ka Police Department bakan thwet bat bakan kem mardor ya kumune ujaj beriu ubah persyang ban wanra ya ka jingi pher nyam lene ya ka jingi pher jaj benriu hapdeng ke jela Meghalaya bat ki vepat ki jela kene ke jingle jong une wiki day kala penhirdor hatu kata-kata ya ka ri bat ke jaj benriu ke jong u langba ya ka ri bat ke jaj benriu ke jongi langba kene ki jing pharap ki ba live hojaj live horkom ke jong u ya ka ri bat ke jaj benriu ke jongi Kenang ba kum kini ki AKA kinum jashu hagine ki singi ki banwan nakaliang ka jongi ka EJNC ngi dawajur na ka police department baki day ban kem mardor ya kumune ujat briu wa persyang ban wanra ya kata ka jingi pherniam lene ya ka jingi pher jat benriu hapdeng ka jella ka jongi bat ki vepat ki jella